Hey ho ko ki khun kari khasi khamtame ya ki dorbar shnong bat man wei pa wei ude ban shim ya ki jingkit kli ndam philayo I bat phio sngau ya kani ki jingpan bana kabala panmi da ka khasihil autonomous district council ane HADC man ha ka shitarik august 2000 snga bha kani ki jingpan bana kalong kumni da kani ki jingpan bana ya baro ki hima ileka ki baham hapo put sam jonga khasihil autonomous district council ba kumbala UI hakilat pathai kubor ba kadon ke jingkan ramandari apo ke jela asam kumbala bandon ke jingwan rung bi an lane phetwir ha ki hima ne ki shnong ba pher jong kari khasi khamtam e ha ki thain khaput jong ke jela asam kumta la patha bat kantu ya baro ki hima manai hukum ya ki dorbar shnong bat ki raj ba pher banlong Iba husiar bat pengor ya gejing wanrung bi an ki breu bomde ki trai muluk trai jaka bat ladai syam ya kino ki badai ban syim ya gejingkit kli bat syim kia baru ban report mardor syaki breu jong ka an jong ka sorkar Meghalaya di kanika hukum la penmi lengba secretary jong ka executive committee Khasihil Autonomous District Council men ka Shitarik August arajar arabsan. Tekumta ngakarpan kumbala pen sngau lumbaga nega jingpen mena syabaro ki dorbar shnong khamtame ki si hima bat kumjuru kumbangal ong ki dorbar shnong sumhaban shim ya jinggit kli wan mailan ya kini ki poiwer leni ki petwer ki bedairu ki Bangladesh leni ki Muslim Bangladesh ki bansa lene banwan bu haishnong hapo kajela Meghalaya. Yala dalam kumbala ong hagan nega jingpen mena subha shim ke jinggit kli late ban report sha kibor jong kaan khnang ba kaan kanla ban le halor gite ai kinong petwer kiba wan bu hai shnong klem de yo jingbit lane klem da de trai shnong apo ka state Meghalaya kublai shibun